Tekat badang yat kisngi ka gospel ka sedang banjerong teo benuan kala de kapor ni utrai slatlai mo te ngis ngotu ya kajing ang nut jong Jesu ya kajing pang ka nut jong Jesu namar kapor kalajan ka gospel ko bangi pule mendak sni ka jrong bah dengan ai kum bajulong borobor tang si poin kimat puson ha kene kesengi kat bangadang pule ke gospel kini kintin ki kita bhai nga menta kesengi ngalong ka jing mi pat ber ka jing im jaru bangai hanga un im wat lada ulayap baru tau ba im bangai hanga un om yap lanoru ka kita bhai nga kene kintin kito ki bangai hanga wat lada kilayap Henry kin im kat ki bangai hau Jesu walada ila dei ki nompop walada kila dei ki bala du jingkermen walada kila dei ki babakla ki baduna ki batlot Henry kin im kata kata ki mud jong ka gospel ka mangi pule menta ka sngi ngatarai kane ka kubor jong ka liturgi ka menta ka sngi kane kadika kubor jong ka liturgi jong ka ciem Kristan jongi jar ki bangai hau Jesu walada kila long ki nong pop ki ba kraw hadu katno walada kila long ki ba bakla hadu katno walada ki dei ki nong penyap briu walada ki dei ki ba klim walada ki ba don kino ki pop ru lada ngi ngai biang hau Jesu ngin yo ya jing peniam kata kadika kubor ka bang yo sngow ngapuson balai ina sudah play ke gospel balai bau Jesu habau la tip bau paralok jong u Lazarus ula sitom jur ulayap ke gospel ko ong Lazarus udai u paralok bau Jesu u Henry habau yos ngo ya kata kejimpang mereka jinyap jong Lazarus ngapusonnya kene balai u Jesu umlek wood banai penkoit ya Lazarus balai Jesu umlek wood banai pen im ya Lazarus ngakeli kena jing keli maroi hoi ka gospel ka ong mo ka batai pang kata ka burom ka ba kibriu kin sa yu i lengba kane ka jing bom lek jong u Jesu ka simpor hadu saus ngi yo Jesu ban poi sya kata ka jaka namar lada pipule ka Bible pipule ka history jong ka balang ya ka jinget jungi kiju lada ubriu ulayap laisngi kamut kamen sim juu kam don syu lada udang nyap tang laisngi syapo mut sisngi asngi laisngi ki don kata kejingai ba hoat wat ulayap kamen sim juu kadang don hakamet kampat mi kata kata kejingai jung kiju sausngi kamut kamen sim kam don syu tak daw kila litep namar baka mensim kam don shu dedei tat hadin sausngi bau Jesu upoi sya kata kacaka ban ngi yos ngok no mene ka Martha ka ong kamet kan sasmai udum ngim don kam shu ban sei ya ka ngin pli yo du mau jeng khang balai ka Martha ka ong ikini ikintin la sausngi menta kamen sim jong Lazarus kadam don ju hakamet kala iutum kala yap hangi ka peni baka Martha kala dei ka briu ka bedu jingkermen don jingkermen syu Jesu nai le syu kamen sim kam don ju hakamet ka Martha kala du jingkermen nom la syu ben le lakut lat don len tisu nai le syu la iutung kala kutlan kala du jingkermen Henry ngui i kumno kibriu ki besngap yo Jesu kibriu ki bengai yo Jesu ka kampala kaja tak tahu ngakeli le de hatu ngi kum ki Kristan ngilong kum ka Martha hatu ngi du jingkermen hatu ngi la smo bangi la kutlan namar ngi la le kata-kata ka pop namar bangi la long kumta namar bangi la im kumta
Hatong ila du jingkermen kum madu jingkermen ke Martha. Hatong ila kutlat kum kutlat ke Maria. Kum ke Martha, ke Maria ru kum ju. Jisu menakasengi uang biang yang amat ya pi. Pli yau tu mau jentep. Hau Jisu wala da ngi kibriu ngila kutlat, hau Jisu don kalat. Hangi kibriu wala da ngila du jingkermen, hau Jisu dang don jingkermen. Nah kata kadau ko bakongsan kalong bangin sengap kenyau Jisu. Namara bau dei utau nong pen im. Bangin klan ga jinge jau bangin sengap yu. Nah kata kadau ka gospel basotnat ma manda ka sengi. Mo banja kita ki kampla Jisu hukum mi kibriu ki dan lang hang tu ong. Weng yo tu mau jentep. Pli yo tu mau jentep. Tu mau jentep ulong kum mau jentut uba ngalak ban yu kamet bayap jong Lazarus ban mi pat. Pan poi sya kam ban yo kam pelah ka ji im jungi. Ngatarai ka gospel ba mentak sengi ka ai ngi kan ka ji kai ka ba pakaba. Nongkong lada ngi kwa ban yo ya kita kam pelah ka ji im jungi. Ngi de ban wen ya kita ki mau jentep. Ngiru ngilayap ku mangong mene ngilayap ha pop ngilayap ka jin duna ngilayap ka jin klim ngilayap ka jin sarong ngilayap ki babon ki pop Jisu ukwa ban pen mi pat yang ni nak kata ka jin yap jungi tang ban nungkong ngi ban weng yo tau mau jentep mau jentut ke kita ki mau jentut ha ka jin im jungi ngi ngitip yo la se ka de ka jin sarong kajing hangamei, kajing awya, kajing kwa berai. Kita gede ki mau jentut. Ki blok yanga ban mipat nahu Jisu. Nah kata aga gospel mentah sengi wong ya kita pej ba wong yang abad pi. Weng ya tu mau jentut, weng ya tu mau jentep. Dah tu ngi kloi ban le kum kita ki ju. Wala ki ju gede ba persyai Henry, hakane ka kenti, hakane ka klip mat. Ki kongu. Hatu ngabat pi, ki ba borobor ngim ong ngi ik yo blay. Ngim ju ong bangi persya yo blay. Hatu ngi kloy ben longkum kita ki ju. Bangin weng ya kita ki mau jentut. Bangin weng ya kita ki mau jentep. Ki baka ya ka jing im jungi. Pan pai shau Jisu. Kane ka dei kamat ka banang kong ka bang ngakwa bangin puson. Kabaar. Habala wen yau tau mau na jentep. Jisu upertau ang ko Lazarus tomi. Lazarus ukongu bad umi. Ngi don kajinyap Lazarus layap ngi don kajinyap kaji im jungi. Na kapor sa kapor Jisu uperta uang ko Michael Tomi nak tu kejinyap. Lazarus uyo sngow umi. Kabang ko bangin puson pat kedai ketaging. Hato ngiyo sngow yang kasujung Jisu. Hato ngiyo sngow bo Jisu nak kapor siya kapor. Ukot ya kekerdeng jungi baru ong Tomi pat. Tomi no nak tu ka pop ka ba im ka ba PPM. Tomi no nak tu kejing bakla ka ba PPM. Hatong iyo sngow ya kata. Jisu ukren bor-bor. Ukren nang ba kajin tok bakuy. Kajin tok bakuy ada ngi pule ya ka. Kakot ka wer yang ngabade pi bangin mi pat. Bangin kelah ka bamut. Ki bahalor jungi. Bor-bor kilong kasur jong ublay ki khot ki wer yang ngabade pi bangin mi pat. Hatong ngi kloy ban mi pat. Hatong ngi kloy ban mi nak ta kajin jinyap jungi atau ngi kloy ben mi nak kata ke jintep ke bala tep yangi kani kadi kemat son ke baar ke bangi hap la son bar ke bakat due ke bangi semua gospel ku mentaka sengi habau Lazarus lo mi nak kata ke jinyap nak tau lum jintep uklem ong ya ke Maria uklem ong ya ke Martha Henry ong ya baro ong ki launo ya kita ki jan ki besop ya kai ke jumul jong kene ko men ko para kalau ke bas otenat ha chin shisha wen ya kidu ki jan sop ya kamet bayap
takamut bread no ya kitu kilat cuk ngubaro biang ya Lazarus ya ka imlang ka salang jongpi uklem ong tang ya ka Maria bat ka Martha ki weng itu kejan ngot wan no shiying uklem ong hendri ong ya baro ong weng ya kejan ka bala sop yu kejan ka sop ya ka met ka bayap bread no ya tu ka jinyap biang ya Lazarus ha ka imlang ka salang kene ke bakong san ke bangi hab ban yo jing hikai na ke gospel ke bam takasngi hawai ki men ki para jungi ki layap ngiru ngi la bakla ki men ki para jungi ki baduna ngiru ngi duna ngila ngop ha ka pop ngila ngop ha ka jing bakla tamba ke bakong san ke de kene ngi dei ban pediang ya ki imlang ka salang Henry ha kene ke juk jungi menta bun na blang jonga ban jong pi le kum no ngi ke dau ti ngi condemn ya ki ngi nyo ben ya ki ngong tei ulong kum ta ka tei ka bala klim tei baduna wat ngi ki padar ngi ki lengdo ngi ki bishop ngi baro bun sin ngi kloi ban ke dau ti ngi condemn ya ki wei Henry Yesu ha gospel man ta ka sngi ha jaka bun condemn uong ki lau ya tu chain sob bread no klet no ya tu ki bala kla biang ya Lazarus syak imlang ka salang biang ya Lazarus syak imlang ka salang hato don na pleng junga ba jompi kibam le ya kata ada ngim le ya kata takamud uji sumpat kata ya kajing jungi kajing wan jungi syak mas ba khoi kajing le jungi syak sak ka men jing pan yusuk kam don jing mon lada ka jaka bangin biang ya kitu ki baduna ya kitu ki ba bakala ya kitu ki ba don pop ada ngimla ban priang biang ya ki syak imlang ka salang syak jing im jungi kam don jing mot jing long kristan jungi namaru Jesu hi ulah hukum ngi menta ka sngi wong lot no klet no ya kitu ki pop ki bakala ki jing duna jong Lazarus bat top diang biang yu syak imlang ka salang ngatrai kini light li ki mat puson kiba ngila yo na ke gospel mentakasngi lada ngi puson shisaya ki kanlong ke mentoi ha ka im kristan jungi bat om bakan mentoi ha ka im kristan jungi Henry ngin yo ya kata ki kampla kumba ka Maria bat ka Martha ki yo ya ki kampla hau para jung ki Lazarus enyero yu Jesus Christ junom amen